khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u nong Rajasthan u la shah kem noh ha ki pulit ka Ri Bhoi halor ka jingdon kti ban shna account thok ha ki lad social media bad ban dawa pisa ruh ha ka kyrteng jong u Vivekanand Singh Rathore, Deputy Inspector General jong ka Western Range ka jylla. Katkum ka jingpyllait khubor ki pulit ka Ri Bhoi, la ïathuh ba utei u briew uba la tip kyrteng kum u Jahul Ali, khun jong u Farooq Khan na ka shnong Kakrali Myo Alwar jong ka jylla Rajasthan, la ïoh ban kem noh ha ka 23 tarik mynta u bnai Jymmang na Jaipur, Rajasthan, hadien ka jingbud dien kaba bniah da ki bor pulit. La ïathuh ruh ba katei ka nam ka la paw pyrthei hadien ba ki la don ki briew kiba la shah shukor pisa ha utei u Jahul Ali lyngba ka social media, kiba la ujor ruh ha ka thanat Nongpoh bad la register case pyrshah ïa u ha ki kyndon aiñ jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS, bad ka Information Technology Act. Halor kane ka bynta, na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah pyrshah ïa utei u Jahul Ali, uba la pyndonkam bakla ïa ka kyrteng utei u heh pulit officer ka jylla ban thok ban shukor pisa ïa ki paidbah lyngba ki lad social media.